Mynta ka sngi ka 17 tarik u Rymphang 2023, ka HANM West Khasi Hills District, hapoh ka jingïalam jong u President, u Bah Wilbert Stone Sohshang, ki la hiar sha ka shnong Riangpot, Lad na Risiang, ka lynti ban leit sha Maweit, ban leit jngoh bad ai mynsiem ïa ki khun bad ki bahaïing hasem jong ka Kong Matilda Lyngdoh Marshillong, ka lanot kaba la shah bat bor bad shah bthad jubor ïa ka jingim ha ka rukom kaba sngew shyrkhei da ki riewthrang snam. Mynha ka step 14 tarik u Rymphang 2023, ha rud shnong, hajan ka jaka trei bylla jong ka, kaba kham pajih na ki ïing briew. Ka dei ka riew kynthei kaba bylla marwei ban bsa ïa la ki san ngut ki khun naduh u snem 2012, hadien ka jingkhlad noh jong u mynkpa jong ka, la ïathuh u hynmen rangbah jong ka, u Bah Justin Lyngdoh Marshillong. Ha kane ka sngi, ka seng hadien jong ka jingïasyllok bad ki bahaïing hasem baroh, ha ryngkat ki san ngut ki khun, ka la noh synñiang kum u khaw, u phan, ka shini, ka umphniang, ka pylleng, ha ryngkat ka song pisa. Ha ka jingïadon lang baroh ki bahaïing hasem, ka la rai ban dawa na ka tnat pulit ban tohkit bniah ïa kane ka kam bad ban pynshitom da kaba tyngeh ïa ki riewthrang snam. Ban teh lakam ïa kiba kum kine ki kam sniew kiba la nang jlei na ka por sha ka por, ka seng ka la rai ban shim ïa ka sienjam ban pyntreikam noh da ka syllad naphang operation ban ïakhun tyngeh ïa kine ki riewthrang snam kaba la pynshong syier haduh katta katta ïa ka imlang sahlang ha kane ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Bad i hynmen jong itu i lanot ba la shah thombor ha ki riewthrang snam mynha kane ka 14 tarik, mynha kane ka 14 tarik. Te na ka liang ka seng HANM West Khasi District, ngi wan mynta ha kane ka ïing ka sem na ka bynta ban ïa sngewthuh ïa kaei kaba kane ka longïing ka la mad ïa kata ka jingshah thombor ha kine ki riewthrang snam. Katno ka long kaba pangnud kum ka seng ban tip bad ban ïohsngew ïa kine kiei kiei baroh khoit ki jingjia kiba ïai jia na ka por sha ka por. Ha ka jingpyrkhat jong ngi katba ka aiñ ka dang khlaiñ, kine ki riewthrang snam kiba ju leh ïa kum kine ki jait kam ba har rukom ki la dei ban kham duna. Hynrei imat ngim lah ban ong ïa kata na kano ka daw. Hynrei wat hapdeng ka jingkhing jong ka aiñ, wat hapdeng ka jingkhlaiñ jong ki aiñ bapher bapher, hynrei kine ki nongleh kam sniew lane kine ki riewthrang snam kim patiaw lane kim tieng kim burom ïa kata ka aiñ. Te ha kaba ïadei bad kane na ka liang ka seng ngi ka kyntu jur ïa ka tnat pulit ba kan wad mardor ïa kine ki riewthrang snam bad ban pynthikna ba ka jingsaja ka dei ban long kaba jur bad kaba long katkum ka aiñ. Khnang ba ka ïing ka sem kan ïoh ïa kata ka bishar hok, kan ïoh ïa kata ka justice na ka bynta kum ka ïing ka sem. Hooid, katno ka long kaba sngewpangnud ban tip ba u kpa jong kane ka ïing ruh u la khlad noh naduh u snem 2012. I bapli riew kynthei i la bsa ïa ki khun da kaba bylla sngi sha lum sha wah sha khlaw sha btap. Hynrei kyndit kynsan kine ki riewthrang snam la dkhat jubor ïa ka mynsiem jong ngi. Katno ka jingïasangsot ïa ki khun ba dang rit. Mano ban peit, mano ban kdup, mano ban sumar sukher ïa i, shano ka lawei jong i. Bad kane ka pynpyrkhat ïa ngi kum ka seng ba ka long kaei kaei ka kam ba khia haduh katta katta ban pyrkhat ïa ka lawei jong ki khun ki kti. Ki bapli ki dang donkam ïa shibun ki jingkdup ïeit jong ki kmie ki kpa. Ki dang donkam shibun kata ka jingsumar, ki dang donkam shibun. La dei ha ka bam ka tih, la dei ha ka jingnang jingstad, la ha ka akor ka burom, ha ka tip briew tip Blei, ha ka tip kur tip ka, tip kha, bad ha baroh ki bynta. Te hynrei kane ka jingleh jong ki briew ka la pynduh mynsiem bad ka la pynïongit bad pyndkut ïa kata ka jingkyrmen jong ki khun ki kti. Namar kata ka daw ngi dawa jur na ka tnat pulit ba ka dei pynshitom tngeh ïa kum kine ki briew. Khnang ba kum kine kiei kiei kin ym dei shuh ban nang jia ha kine ki dong ki thaiñ jong ngi bad ha ka ri Khasi ngi baroh. Na ka liang ka seng ngin sa ïa shong pyrkhat ba ngim banse ban pyntreikam noh da ka Slap Naphang operation. Khnang ba ngin lah ban teh lakam ïa kine kiei kiei baroh. Bad ïa kata ngin ïaid hi ryngkat ryngkat bad ka tnat pulit. Ngin ïaid ryngkat ryngkat bad ka aiñ ban ïatreilang khnang ban rat dyngkhong ïa kine ki kam sniew kiba la jyllei ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Te kane ka Slap Naphang operation ngin sa sdang noh shen ban pyntreikam hadien ka jingïaphylliew jingmut bad na central body bad na kiwei kiwei. Ngin shim ïa ki step, ïa ki sienjam kiba tyngeh pyrshah ïa kum kine ki riew thrang snam, pyrshah ïa kum kine ki riew sniew kiba ju pyntieng pynsmiej, kiba ju wanrah ïa ki kam sniew kiba har hukum ha kane ka bri ba ïeit ka jong ngi. Kawei na pdeng ki mat kiba ngin sa ïatai ha kane ka Slap Naphang operation ka long ba ngim banse ban shim ruh ïa kito ki nuksa kaba kine ki longshuwa jong ngi ha ki phew snem kiba la leit noh ki la shim ïa kito ki sienjam da kaba pyndeng tala ïa ka shkor jong kum kine ki briew. Te lada ka por ka dawa na ka liang ka seng kam banse wat ban shim da ki step kiba kham tyngeh pyrshah ïa kum kine ki briew. Te ïa mynta ngi shaniah beit tylli tyllan ha ka bor pulit, ha ka tnat pulit ba kan pynshitom mardor, kan pynshitom tyngeh ïa kum kine ki briew. Bad ba ai ba kata ka aiñ kan bishar hok khnang ba kine ki khun ki kti, khnang ba ka ïing ka sem kan ïoh ïa kata ka jingbishar ba hok. Hooid, ym lah shuh ban pynim ïa ka mynsiem ba la duh. Hynrei ngi kyrmen ba lada kin ïoh ïa kata ka jingbishar hok, lehse ka mynsiem jong ki kan bun lyngba ka jingbishar hok kaba ngin sa ïoh. Te na ka liang ka seng ngi sngewbha ban ong tang kumta, ngi maham ruh naduh mynta shakhmat ba khyndiat por ngin sa pyntreikam ïa kane ka Slap Naphang operation bad lada ngin lap ïa kino kino kiba ïaleh pyrshah, kiba wanrah ïa kino kino ki kam sniew ha kaba dei ba ki khyllung khynnah, ki kynthei, ki shynrang, baroh khoit ïa ki kam sniew, ka mut ba ngin sa pynshitom ïa ki da kaba tyngeh. Ngi jop ïa kane ka para ka jong ngi, para ka jong ngi. Ngi ruh ngi don kata ka jingsngewsih, ka jingsngewthuh ba naduh mynno mynno kam ju pat jia kum kine ki jia. Khamtam ha kine ki thaiñ ki dong ki jong ngi. Ba nga tharai kane ka dei ka sngi kaba nyngkong eh kaba ju wan jia kum kine ki jingjia. Ba kawei ka long ba ngi da sngewsih ïa kata ba kumba la ong ba na kane ka ïing ka sem ka long kata ka ïing khunset, ka ïing khunrangli, ha kaba u kpa u la ïehnoh 10 snem mynshuwa. Bad ka kmie ha ka jingtrei shitom jong ka ban phah ïa ki khun, ban phah pisa ïa ki, ban phah skul ïa ki, ka trei bad miet bad sngi, kam ju kheiñ ïa ka slap, kam ju kheiñ ïa u pria, kam ju kheiñ kano kano ka jingjynjar, hynrei ka trei ruh na ka bynta ban pynim ja ïa ki khun. Bad ngi da ïohi shisha ba ka dei shisha ka briew kaba trei shitom, bad ka dei ruh ka briew kaba im shisur ka jingmut ha kaba kam ju don kano kano ka jingpynsngewsih paramarjan ne paramarpa ne khamtam eh wat ïa ngi ha ïing ha sem, shi hynmen shi para ruh kam ju don kano kano ka jingïawoh nia ïawoh daw. Hynrei ka don tang kata ka jingïapyni bad ka don tang kata ka jingkmen ha ka jingim jong ka. Bad ngi da sngew ba ma ka ka long shisha kumta ka nuksa bha na ka bynta jong ngi ki hynmen ki para jong kane ka ïing ka sem. Bad kane ka jingdih noh jong ka ka long ba ym tang ma ngi, hynrei khamtam eh kine ki khun ba don san ngut mynta ha ka jingïehnoh khunswet. Bad kane ka jingjia ka long kaei kaei kaba pynpar syrngiew lehse ïa ngi, ka ïing ka sem, kumjuh ruh ym tang ïa ngi, hynrei wat ïa ka shnong ka thaw. Shano ki khun ki kti jong ngi ngin buh, shano ka lawei ka jong ki. Nga tharai ym don shuh ba nud ha kine ki sngi, kynthei khynnah ki longkmie ban leit jingleit marwei ha kine shi jngai ba ki ïohsngew ïa kum kine ki jingjia. Bad lada kum kine ki jingjia kin jia, kaei kata ka jinglong jong kane ka nongpynthait jong ngi lashai lashisngi. Bad kane ka jingjia ruh ka la jia ha ka 14 tarik jong une u bnai February. Ka la jia ha ka por mynsngi, ha ka por mynstep, ha kaba ma ka, ka da mut ban leit na ïing sha lynti ban leit sha jaka trei. Tang hangne hajan shnong hi kane ka jingjia ka la jia. Bad hadien ba la ïoh ïa kane ka jingjia na ka liang jong ngi, ki bah ïing ka sem, kum ka shnong ka thaw, ngi la ïalum, ngi la ïalang, ngi la ïatrei sha kata ka jaka ha kaba ïa ka met jong ka ba pynthiah lyngkhuid hangto. Khlem jaiñ, khlem nep, khlem ei ei. Ngi la sangsot kata ka jingjia ruh ha kaba ïa ka met ka phad jong ka ruh ka la long ba la pynmynsaw lut. La pynmynsaw lut ha kaba wat tang ban ïathuh ïa kata ka jingjia ruh ngi la sngew lehraiñ. Mo ïa ka jingleh jong utai u briew na ka bynta kane ka tang para jong ngi. Te ki don ruh ki jingmong ha ka met ka phad mynta ha ka bynta jong ka khlieh ruh ba la don ki jingwait ar jaka kumto. Te hadien ba nga ïoh te na ka liang jong ngi kum ka shnong ka thaw ruh, ym tang ma ngi hangne hapoh ar tylli ki shnong hynrei naduh kine ki shnong hapoh marjan ruh la ïathuh ha katu ka sngi ki la wan ban sngewlem ryngkat ka jingsngewkhring kata ka jingim ka jong ki baroh. Nga sngew ba lada kumne kan jia shaei ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi. Bad na ka liang jong ngi kum ki bah ïing ka sem ngi la dep ai ta ka FIR hapoh police. Na ka liang jong ki police ruh ki la wan ban haduh ka jaka ba don ka thiah ïap kane ka briew jong ngi. Bad ki la dep leh ïa ki baroh ki kam ki jam. Bad la rah ïa ka sha civil ruh ban leh postmortem. Bad ha ka liang FIR ïa ruh ngi la dep leh nadong shadong. Bad ka jingkyrpad ka jong ngi ka long ba to lehse ban wat put eh ïa uto u briew hynrei lehse ngim da ong ïa haduh katta katta hynrei sa kawei ruh ba lada kum kine ki briew ki shong ki sah ki ïaid ba heh ha kane ka jaka jong ngi, mut kaei kaban jia ïa kiwei pat, ym tang mynta ïa kane ka briew jong ngi hynrei ïa kiwei ruh kiban dang wan, ngi sa leh ïa ka biang. Namar u briew ba ju mlien kum ki jait, mut um ju hun shuh ban leh ki kam babha. Ju leh ka jingkhun kine ki jait. Na kata ka daw ba na ka liang jong ngi ruh kum ba ïing ka sem ngi da kyrpad se ha ka liang jong ka bor jong ki police ba kin nang trei shitom, nang trei shitom ban wad ïa ka jingshisha, ban wad ïa ka sabut. Bad na ka liang jong ngi kum ba ïing ka sem, bad na ka liang jong ngi kum ka shnong ka thaw, ki para marjan baroh ngi kloi ban ïatylli lang, ban ïatrei lang ha ka bor jong ka police department na ka bynta ban wad ïa une u briew ba leh ïa kane ka kam. Bad kumjuh ruh ha kane ka por nga sngew ban kyrpad ïa baroh ki seng bhalang kiba sngew, kiba don ïa kata ka jingsngew ïa ka ïap ka im jong ka jaitbynriew. Bad na ka liang jong ki ruh ngi kyrpad ban ïatrei lang bad ngi kum ka ïing ka sem, bad ngi ruh ngin ïatrei lang bad ki ban ïa wad haduh ban ïoh ïa kum kine ki riew trai snam. Te kata ka dei ka jingkyrpad jong ngi kum ka ïing ka sem. Ka Meghalaya TMC ka wanrah sha phi ïa ka MyKad. Ynda ka TMC kan thaw sorkar, ka Meghalaya TMC kan pynmih 3 lak tylli ki kam hapoh kine ki 5 snem ban wan, bad kumjuh ruh ban ai jingïarap pisa kaba long 1000 tyngka shi bnai, kata 12,000 tyngka shi snem, ïa baroh ki samla ki bym pat don ïa ka kam ka jam. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.